ini ki parti ki bandon KHASI Hills Autonomous District Council negasngi kalakin mau burom yalai ngot ki MDC belaklat no ba latip langkar kongor ba Hadrian Lingdo ba DP yang jo hagasngi sedang jong ke Dorbar Tlang ke KHASI habaya syamenta hagajing kren man ken mau burom kito ki belaklat no ne ka obituary reference u chief executive member ke KHASI ba penyat sing CM ulo ong ba ka jingklat no jong kini ki lai ngot ki nong yalam ka long ka jingdo nong ka bakraw ka council habaya syamenta lang unong yalam ka liang persya uba tito starwell khan ulo ong ba uba khar kongor uba long ru usi am barem ulong ubri uba tebet bah ki ba bon ki liang bat unong yalam uba don ka ngau kya halor ka bha ka miat jong ki briu ka constituency jong o lene parti hata ka ye te dan ka chaka bede bati ba Islam ka komor ibani jupati ni ba dalam way ki senior member of the ye my job election but kawin na kikuat iba umi o ramba lai shadir kata dalam job ya election and the city o umi tanda